Kene kadai ko kubor ka bala sapring state ha kirin sam social media baper ha kawei dei berkacing seluruh jong wei police constable ha Agra Uttar Pradesh ubala pelaj im ya kawei kacing im jong kawei ka kynthei ka bala ngam jylliew hapoh ka tela dapat ko aban tip kamne sasnab ya kene ka video hadu manakut barwat kalian ban share like ban subscribe kunju ya kene ka channel kenang mapinyo ik news update kapan sawan kene ka jingjia kala jia ha kawei kawa ka ba jylliew kumba arpeu fit ha ka thany Agra kene ka kynthei kala ha pa kate kawa kan ba kadang yat kai harut jong kate kawa kat ba ki paj ba ki deng lum khui harut jong kate kawa bat kila perta da kenjing shifting uneu police constable Khlem perkhat arsin ula sujom kansan hapoh jong kate kawa ban pelaj im ya kate ka kynthei uteu police constable ula yele persya ya ka ka ba jylliew bat ulala ban tan ya kate ka kynthei harut jong kate kawa kene ka jingjia layo ban ringdur da kiru paj ba ki bang pej kai hapoh jong kate ka jakam bat hadin bala depmi hapoh internet kene ka video kalayo ka cingero ka barat ba ya uteu police constable balala ban pelaj im ya kate ka kynthei ki paj ba bat kinong snong bat ki bor pulit bahmat ki layero kiew ya ka jing seluruh bat ka jing terekam ka bastet jong neu police constable ubala pene ya ka nam ka kam pulit